Ka Kyrwoh na gipulit ka East Khasi Hills District ha ka janmiet jong sitarik unai wing araja apulai kala ong bag special judge poksu jong East Khasi Hills ka swapna G moment MHJS kala raipen ram yo Morton June Karbani bat yo Lumding imli da ka beset along markhat sau snem ryngkat ka kuna bamar sanpo hajar tingka. Haka laitari unno pra arjar khat pra kipulit ka maungap police station kila yo priang jing ujor baka wai ka khynnah khat arsnam ka badang pulia ka kelas banyo kala sya thombor hau Morton June ubadan hapdang karta saupusan bat san post nam ei haka tai ka por tai ka khynnah kala sya thombor bun sin haus nam arjar khat nyo hala ka yeng jongka haba ka don marwai halor kate ka jing ujor kipulit kila register mukaddama haki kendon ain bape jongka IPC bat pokso act balashim jing toket ya kane ka mukaddama da ka woman police sub inspector Larisha Kharjana kat badang ya ka jing toket la lap badon sawai ubriu badon ketiban batbor ya kane ka khynnah yo bala tip kerteng kum Lumding imli hadien bala pendap ya ka jing toket kipulit kila tap charge sheet ya kita gi arngon bat hadien bala pendap ya ka jing bishar hayeng kasri ka special judge pokso East Khasi Hills District ka swapna G moment kala menjor ya ka rai penram ha ka arpnyo tari urisau arja arpulai hadien bala lap bakila le ya ka kam sniu